kata ngan kam tau berong pa dah ka jikla junga nam ka boru krista shong sa hanga nap yang putrai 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 tindak yang aku jangan tindak yang la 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 la. Shalom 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 bom đón chinh mình sao bom đón chinh bom ka ba piang pa ka em om đón ka jing duna Shalom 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 bom đón chinh mình sao bom đón chinh bom ka ba piang pa ka em om đón ka jing duna. Shalom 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 bom đón chinh mình sao bom đón chinh mơ ka ba piang pa ka em om đón ka jing duna. Mình sao bom đón chinh mơ ka ba piang pa ka em om đón ka jing duna. Ya na bon ki persang bon pin mok hen rai em kin om la you just em ki mut ban pen tho pia hen rai em kin om la ka isa ru ka om lang adai bangan yap ai ngan